Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Ginong song snong jong ka snong thang shalai kila kulumar thlim bat kimtip shu kumnu banle marsenyo yaka khubor hakabasan ngut kimensin briu kila khla no hakajo kasngi nagate ka snong namar ka jingjia accident ka balajia hakakhat nyo torik urisau arjar arpho ginong song snong ki baladon hapedeng ka jingkulmar jingmut kumnu banle namar kumbala tip baka snong thang shalai kadang dei ka snong ka badang rit bat kumjuru ki jingpen kre ha ka bayadai bat ki jingdon kam ki bakenthop nadu ka batti ye ki lom jingtem nagbenta kini ki sangud ya ki balahap banti hi da ki trai snong yang jungi ki nong song snong ka thang shalai he ni don ka jing ia ka bakrau namata kini ki jingchia kini ki sngi ki bamta marki jingchia ki belong ke bempat cuci ke ba hadu sangot ki mensiam ki bla kala no nismi de hamtam na kaliam jungi ki snong don ka jingia ba kalum jingtep o don ka kalum jong ka dorbar snong de kalong ko barit ki ta hi jingia kaling jungi bat ki nong song snong rong snudu ikini ki mensiam marba ka snong kalong ka ba ritam dari sangut kim siam peladu dari kalau long siapa jing pen telot lene pen don kata kecing snudeu na kata jung sinam kata wei ta kumta hai na kaliang jungi di nong song snong hai ngau bo kecing sania hai kalong be hau trai kan rat hai nong bo nong thau na kata jungi hiki pat riu wei kumcu ro na kaliang jungi di dorbar snong i don je kecing ya pen be ya kanu ke kam ke ba susi lene ke babha pun baik da kadar bar sinong imran kanu ke ke kicing khachia se ke kicing kumar na bata ta lum kita pengisiati untuk da bor kin greu ndai hadu sangut kini ki long yeng ji bachia la siam kene ndai sinong ka siam jincha ma kene ndai got tarong ini tristom kat bala da ki pajba hai nung song sinong te ngai kicing don kat hai chung nung thao ki ba ngim la re nung thao la long ye kene kam